ka showroom kali bathmai jangka Tata Motors Keladon haga jela mentah. Wan saka Frank Motors like Goringi Shillong. Kinongsong dukan madan hakitan mod pran bat bimola mentaka sengi kila risa da ka jingkemen hadin baka sorkar jela kala pediang ban ai ka jing ithu no ka bekerpang yaki hakmat ka yin kashri jangka high court habaya kren berkakong Angela Rangat kala ithu baka sorkar jela kala pinksan haka yin kashri bakan shim ya ka jingkit klie bakan buat renti ya ki kendon hakabaya dei bat kinongsong dukan madan bat kum kanong yakun na ka benta ka hok jong kinongsong dukan madan bat kum ta na ka jingshim no ka sorkar ban ai ka jingit ho yaki kin lat na ka nuka jingsha pinwit hakilinti singking shushu ka kong Angela kala itho ba ka sorkar kala ai jingtip syaka yen ka shri bahadien ka jing ai jingit ho yaki ya ka an ka batmai ka bayadei bat kinongsong dukan madan on sa pentri kamno haringkat ka jing tiplam jong ka town vending committee ka jingas dang jo ka jingas hi ka dei nang ni kan mau na barba nadu ar hajar khatsan kuma chupet kan mau ikpat ba kajing be pathar yaki nong de madan kajing kri no ya ka umbam umdi ka jongki na ka bakhang lat yaki ban de jing de kabam ka sho pat nakal yang ketur ngioi ba klung kna ki kan thai chamare asnang sharum kia lum ki tiar kitar namak shabe ha kulit shabe ha municipal but ni semua tu bakatu kajing le kadai ka balong arbitrary ne ka basu long bean ka basu yad hak koi ka sni fis ngomon be koi ka sni pimon be bat kalong kum basu le akai mo ko miau ki knai mo ya mare eri bat ka dinang ta bangia persang banya kendu baki nong de madan banya kren ba ki kita ki jing ba ki kita ki hok ki jongki namar ba kajing no senyang syaka ekonomi ka jongi kinong de madan kidei ki kenhon ki baar ki ba no senyang puntam syaka yo ka em jo ka state ka jongi hadin kinong rep ki ba ai bam id yangi ki ba no senyang ka kenhon jo kinong de madan hi la pau de ki studies ba ka dei ka kenhon ka ba yang ka ki jat la jong ki ba persang ban yo ki kam ki jam yang hak ki jat la jong ba ka ni ka jingle jong ki ru ka no senyang saka ekonomi jo ka state bat ka jing le pathar kum tu ka jing le bian da ka ba be yaki kham tam ki yo i ka ni ka seng ka ba new % ki dei ki long kme khasi ba bon ki ba kit khun rei haba pi be no yaki kum tu kin ai bam id da ka e ki chong school da ka e kin still by why da ka e bat nang ta ka sedang ka jing ya selok ka jongi bat kinong de madan bat henriu snam mentang layat lenti bat ningkong e ka challenge ka long ban pensang e ya ka tu ka an ka bawan bian ka Meghalaya Act ru ka de ka an ka balong bian namar ka kawan hadin bakala don ka Central Act di klem kwa ban pentre ka mek Central Act nama kumbala patai shin ka de ka act ka biang bhaki kendon ka patai shai ba ka don ka jing ithu ba ka jing buram ya kinong de madan kandon kita ka regulation rei ringkat ba ka regulation ka dei ru bandon ka protection of livelihoods but dei na gani ka daw bangi poi sa court ban challenge ka to ka an jo ka sarkar Meghalaya but nadu pasdang kan nongrim jo ka ni ka jing yakhi ka dei halor ka hok bat ka jing shisha nadu pasdang ka ni ka seng ba kinong di madan ki klem ong bangin le kat baman ki ong wan lam ya ka an ya ka Central Act na mangi tip shai ba ka long ka bit ba biang ban penbet ki bero but menta ka sing ya don hang ni na mar ka dei ka sngi jong ka jing job jong ka jing shisha na mar ngi klam le krong ni grand bet halor ki kendon jong ka an but ka dei ka jing ya wan lam jong baro banyas ngu thu ka ei ka ta ka thong but ka jing yai ne riu snem ka bang su na mar ba pun ki ba pen shoi pun ki ba pen persang ban pen ya pat ya fry kan ka seng pun ki ba kena pun ki ba kwa ban wan lam ki communal issues pun ki ba kwa ban lecturwa kum ba ki pila yo sno ki member jong hendrai na do ba ka yang hi kan ka seng
wat ke tu ke jing sha le ben om tang na ka sarkar re wat ni ki bre shi metro men shwak shit lum khajna na ki nong de madan re na du badan ka seng mdon chu ban not na malba kini baro ki atli ba ki yang lang de menta ka si ka de ka jing job jong ki re kun thai ki nong de madan jong ki indigenous rights but jong ki nong bala but ka kwa ban ai ka ni ka message sha ki nong song shnong jong ka jela Meghalaya bahabang ya teli habang ya wan lang ba ka nong rim jongi ka long ka ba shai ka ba khoj ka nong rim ka ba don halor ki hok lada ka simpor ka nu ka noru ha ba kut ka jing job kan dei ka jongi ban ngi la ban job dang bon ki ki bang ha ban ya khon ka koi ka khya ka puli puthi ka ni ka tai ba habang ya wan lang ba nya kren halor ka ang ya kren halor ka jing sisa ngin yo ya ka jing job mentali ki dang bon ki kam ki ba ap yang ni nado kapa ngila pekhu hi kan kom trekam kasiat kam dan ei ro kata ka ban ong ban yadai hi nong di mana ni uduk usuk na marsian bangila ro ba hau laslam hau ar hajar sang aprai ki don kacing ya samfom bangi ngile ni protes nyong kimla ban le kum ni namar kadai ka kam ka ba pile ma pi kadai ka kam ka ba le kam bean namar kimla ban syukhat ba ali simfom ngin samfong kat badon kam kinong di manan ubam don sakar ulik sim rangi ngi ong pentre kam da ka central act namar ka central act ka batai shai bapin ka hab don thik pathik kar kom tre kam ka biang kum ka institute survey bo ong pi haban le ha jaka ba isong di jing di ma i kata ka jing ya khair batibun ki skin ro badai ban yo bang ka state kam don e ra pat ka state ai ka ba sian ba baro ko we ka sor shalong ki don ki kita kinong di madan ki don tang lais pangut ngim pediang ya kata namar belai ka center agre ka patai shai bakadon kata ka 2.5 di haban dan heng da dia phau teng kang impat chu ari kong ine ide kaman cingtre subhai penyarap yi bin mayiru ngimpat chu bai nong re ngile ngilot pinakala la chong ngilot pinapala namar belia bang imda cakar benis susanoro ni hap ta penyatre nafta kane kacing kata ka pisane nama yi ngiyo ne ngi ai kacing lom te phau teng ka sipne ngilom namta ka kias ka bang don kias bang don penyai kam tenya ka kias bang don bang hap hap ya ongse ka paper kenya hap ya xerox sap yang kita print yang kita dan kami kita sa ngilom isi phau teng ka sipne ndre kata kacing ai pisa kacing yo nong ceng kinisia ki invite tingi kim yo nong re kinisia kidu diampa namta cungi nong di madan bana kaling caka municipal kaladon kacing terwa caka ya kinong kitkam cungi ki babi mensua hakini ki arhajar kan raw kaladon na kaling caka municipal baki ang pewat nom yang re na benta ki pagba kinong di madan na benta ki we ngin ai caka ya pe ki het ki lidar Andre kini kinong kitkam cungi pat barokhat badan hakasiang kim kwa ya kacing mentoi simbiat ki kwa ben em lang barokhat meyi mentang nyabam kiwe kinya syak tangan kaya ha kan ya ha bre ni kan tai ya kata barokhat kacing ai ki kan tai kini kinong kitkam cungi barokhat ndera mangama kini kinong kitkam cungi barokhat ki kan tai kata yang ngingim tre kata tidak cau mat curup kini sia tidak cau mat curup perbaki terwai kata yang ngin ai cakai pe ciat hana ka bayai ha kacaka ciat ya pisia tidak kemat ngin ai caka hata ai sia pelai dan kasiang wat kit ni pai banyak ya kini kinong kitkam cungi barokhat yang ya ngingim kuai kata ikwa dan dia barokhat kini sia badu pasu nya dia lang misalnya ben siapa pala kacing salah ben dengan naya batai re dari kalong sakuki kim dan cing itu re pilih bahaya hana dukor mukul na dukor amparin ani na dukor semua kebele pilih ada berisi na duspu beci mesti yang rusak beci janmiat ngali la tungkok mo bara salah hak semadan bara nah ba tu basam kira tungkok mo bara oh kalau koi kum kata amdir bakaran kai kadi kicing sisa amdir kada ba kata kadi ciga tu kana pengilasyam ken bakum no bi sale bisa nyobain hakir ngai ku blai sibon ya presiden barin ban ngadai batmai de ngasimti nakti jongi pada kata ka hawat kadai bayong mai makum yang ali simet dau baris pa ba uturwa dukan yang tang bangam tre dapat kibun hiro ki batang yang ada kalak rogidan bang ngam tre syu bat kani kaseng nang baki iwit ya kinong di madan barokot bat kida am hiro kajakalek kali rumdan jakalek briu rumdan katakat bala ngilaya penret ngilaya syong syadu syadin mentah ka sarkar mentah ka peniyat kali na pedang tangba ka wit yangi handrai hadin nang tu patong pemban oba tibun palat kinong di madan ngiwit
yang ang gumni ang namarba anak anu kada iwid yang ini namar dalek ka kali pimwid dasyang mangi gibatngan gibaduk gibarangli kamtam apa pibiro kibun bagi bapsa konrei pat kani gabi mula ro kaju umat pran ro kaju dakanya kata namar kasingi lai babon bayo tangikun sahi kamaihi pendaphi ya kayang gasem nado ka baywai nado ka baiskur nadong hadong danga tangita tang banga sangu pada yo belai ba usngap ya kajing dua jongi man la kasni man la kamit mentangi la poi hakathong